khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki nongïalam shnong jong ki lai tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka shnong Sarin, ka shnong Nongkynbah, bad ka shnong Nongpdeng Kynbah, ha ka 20 tarik u Naiwieng 2020, ki la leit ban ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District na ka bynta ban kyrpad ban pynkynriah ïa kine ki lai tylli ki shnong na ka Ranikor C&RD Block sha ka Mawkyrwat C&RD Block. Kane ka jingpynsngew jong kine ki lai tylli ki shnong sha ka Deputy Commissioner ka long namar ka jingshem jingeh jong ki ban ïaleit ïawan sha Ranikor C&RD Block, namar ba ka jingjngai jong ka leit surok ka long haduh 50 kilometer, katba lada pynkynriah pat sha Mawkyrwat C&RD Block, ka jingjngai kan long tang kumba 25 kilometer, bad kan kham pynsuk shibun shah ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. La dawa ban pynkynriah noh ïa ka C&RD Block ka jong ngi, kaba baroh shi katta ngi hapoh ka Ranikor C&RD Block, bad kum ki lai shnong ngi la kwah mynta ban pynkynriah noh ïa ka C&RD Block, bad ngi la kwah ruh ban pynhap noh sha Mawkyrwat C&RD Block. Te namar ha kine ki snem ba la dep baroh, namar ïa ngi la pyllait noh sha ka Civil Subdivision Ranikor, bad ka administration jong ngi ka hapoh district, kumta ka long ka lynti ïa ngi ba ka block ruh kin kynriah noh sha Mawkyrwat. Bad kum ki nongshong shnong, paidbah shnong jong ki lai shnong, ngi mad shibun ki jingeh, ki jingjynjar kiba ngi kynduh ba la pynhap ïa ngi ha Ranikor Block. Namar ka jingjngai na ki shnong jong ngi ban poi sha Ranikor Block ka don 50 kilometer. Hynrei lada yn pynhap ïa ngi sha Mawkyrwat C&RD Block, ka jingjngai ka long tang 25 kilometer. Kata ka long ban pynsuk, ban pynjan ïa ki kam shnong kam thaw bad ki kam kiba bun balang jong u paidbah nongshong shnong. Namar ba ka jingjngai, ka jingshitom jong ngi ban leit sha Ranikor ka long kaba eh haduh katta katta, namar ba kim don ki kali kamai ban leit shaduh Ranikor, ba ngi hap ïaid na shnong haduh Mawkyrwat, haduh Rangthong. Hynrei lada ha Mawkyrwat ba ka jingleit ka wan kaba man ka sngi, ka ïew ka hat, ka jingdonkam ka jong ngi kan kham suk shibun ïa ngi. Kumta kum ki nongshong shnong jong ki lai shnong, ngi da kyntu ïa ka sorkar, bad ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan pynhap noh ïa ngi ki lai tylli ki shnong hapoh Mawkyrwat C&RD Block. Bad ha kane ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi bad i DC ba don burom jong ngi, i la kular ban shim khia ban phah wut wut ïa kane ka kam shapoh ka state government ba kan leh